khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA ka Mawlai Constituency, u Bah Proses T Sawkmie, ha ka sngi Thohdieng ka 7 tarik u bnai Risaw 2022, u la pynpaw sha ka sorkar MDA, lada ka lah ban pynbiang blueprint ïa ki Harijan, balei pat kam lah ban pynbiang blueprint lem ïa ki nonghikai kontrak kiba dawa thungkam biang ïa ki. U Bah PT Sawkmie u la pynpaw ïa ka jingbitar kaba jur bha haba u ïohi ïa ka jingkawang tear gas ki pulit ïa ki nonghikai hynnin ka sngi, katba ki dang tur sha Secretariat. U dawa ruh ba dei ban thungkam biang ïa kine ki nonghikai kontrak hapoh ka shatri jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teacher Association. Bad u la bynrap lada ka sorkar ka mon, ka lah beit ban pynbeit ïa kane ka jingeh. Bad u pynpaw ïa ka jingsngewbynñiaw ba ka sorkar ka pyneh bha haba ïadei bad kane ka mat ki nonghikai. Ha kaba ïadei bad mynnin ka sngi jingai tear gas na ka liang jong ki police ïa ki nonghikai ki contractual teacher. Te ha kaba ïadei bad ka la long ka jingpyndonkam bakla jong ki. Wat hapdeng jong ki nonghikai ka la long ka procession jong ki ka long peaceful. Hynrei kaba sngewlyngngoh bad kaba ym sngewhap bad kaba na ka liang jong ngi hi ngi pynrem ha kaba ïadei bad ka jingai tear gas na ka liang jong ki police ïa ki nonghikai mynnin ka sngi kiba na ka liang jong ki ki la hap ïa ka ban mih surok, ïa ka ban dawa na ka bynta ba ka sorkar ban reinstate biang ïa ki ha ki skul pher pher jong ka sorkar. Te to kum na ka liang jong kum pat nga la i ha ka la ban ong ïa ka jinglong adamant na ka liang jong sorkar ha kaba ïadei bad kine ki contractual teacher. Mynta shi bnai na ka liang jong ki ki la shong te. Bad ka don ka jing, na ka liang jong ka don ka jing, la ban ong ka jingpang nud, ka jingsngewsynei, bad ha ka jinglong briew don hi ka jingsngewsynei. Namar na ka liang jong ki nonghikai ki la shu sah miet hangtei hapoh ka jaka ba la buh hangtei jong Ummat hangtei. Jan Sisima Hostel. Haba ngi ïa nang step ngi ïohi ki nonghikai don tu. Ba mynmiet ki nonghikai don tu. Bad ngi la don ka jingktah haduh katta katta. To hangne sngi la ai ka statement sha ka sorkar. Bad la ong, la ai statement bad la mih ha ki khubor local channel ruh. Ong la kynshai ba kam don kano kano ka jingduhnong lane ka jingjah burom da kaba khot ïa kren ïa kine ki nonghikai. Hi baroh, kaei kaba jia, namar ba na ka jinglong adamant jong sorkar, na ka jingbymburom jong sorkar, bym don sngewsynei jong sorkar. Ka mynsiem khyllem ka la pynlong mynnin ka sngi, pynlong kumto, kumba ngi la ïohi mynnin ka sngi kumto. Nonghikai ki la hap ban ïaid procession. Hapdeng jong ka jingïaid jong ki na ka liang jong pulit ki la ai ki tear gas. Ka la pynlong ba na ka liang jong police department mynnin ka sngi hi ka long ba ka long mishandling. Kaba na ka liang jong ki police hi, pynpaw ka long ba, la pynlong ki pynlong efficient ïa ka ban control ïa u mob, ïa u mob mynnin ka sngi. Phi kitu mynnin ka kim ba dei ki mob, kim dei ki mob, dei paidbah, dei paidbah. Dei shu tang ki nonghikai, ki kumtu, tang katto ki tang. Dei ba tang kitu ruh la control te, hano rukom ba ngi na ka liang jong ki community la ki don ki jingkhih kiba kham heh. Kiba la long 100 shah kiba ki jingbym briew mynnin. Kum kitu i mob pat la ban control. La ai ka long tear gas, ka long kaei kaei, ka long kaei kaba bym sngewhap. Te baroh jong ka por, na ka liang jong nga nga jong nga kawei. Ka long ba don ka jingkitkhlieh. Bad nga peit bha ïa ka jinglong jingman ha ka, ïa ka law and order hapoh jong ka jaka, hapoh city Shillong, na ka jylla hi baroh kawei. Wat pdeng na ka liang jong police department, bad na ka liang enforcement, ngi mynta ka por sha ka por ka long ba ka jingkhih ki mih kawei hadien kawei ha kine ki sngi mynta. Bad ka jing, bad ka i ba nga i nong ba na ka liang police department hi ki tiek ïa ka, ki tiek mynta ïa ki, ïa kino ki, ïa ka law and order ka long very casual. Kam don kano kano tang ba ki long serious ha kaban take care. Nang ba na ka liang jingpaidbah ruh kan ym ïoh ïa kaba, ïa ka nang ïa ki ruh kan ym ïoh ka long ban bakla. Te to ha kaba dei ba ne ka bynta na ka liang jong nga hi nga pynrem jur ïa ka jingpyndonkam bakla ïa jong police department ïa ka tear gas mynta ka sngi na ka bynta ki nonghikai. Kaba nga kwah ha kane ka por mynta ba na ka liang jong ka sorkar. Ka sorkar, bad kumjuh na ka liang ka sorkar. Bad kumjuh na ka liang education minister. Ban pyrkhat thymmai. Kaei kaba na ka liang jong, na ka liang ka sorkar. Na ka liang education minister ki la ïarap. Na ka bynta ban reinstate biang ïa kine ki nonghikai. Ka jingkyrpad na ka liang jong nga, bad ka jingdawa na ka liang jong nga hi. Kwah ba na ka liang jong ka sorkar kan pyrkhat biang ban reinstate biang. Hi baroh shi katto, ka sorkar beit kaba dei bad kine ki contractual teacher, ka sorkar kam ba ym lah shuh. Nga la ai phi ka lad ba phin ïa pia exam, phin ym shym la pass exam, hynrei ym lah shuh. Dei ka bynta kaba sah ha kaba dei bad kane bad ong ba ym lah shuh. Ha ka synshar paidbah, ha ka ri democracy jong ka India, ym don ba ym lah shuh. Phi hap ban plie ïa ka jingkhang, ïa ka jingkhang na ka bynta ka negotiation lane ka one to one talk, lane ka round table talk. Te ngi ju ong ba baroh shi katta ka sorkar la khang ïa baroh ki kamra. Lane kamra la khmat la khang, nadien la khang, scarlet la khang, ym shym pynlait space shuh khyndiat ruh ba la khang. Ïa kaba pynlong mynta ïa ki nonghikai contractual teacher, namar sngewthuh phi kata, snem na ka liang jong ki la don hapoh jong ki jinghikai. Shaei ba kin leit. Ym nang shuh ban trei kiwei ki kam. La hap ïa kaba na ka liang jong ki, ïa mynta shah shitom. Ki la shah shitom baroh shi katta. Bad ngi skhem lada mynta kane ma ha ka por ba nang sdang, ba nang sdang jong ka jingïakhih kumto. Ba sdang jong ka jingïakhih lada mar mar na ka liang sorkar ka khot noh ban ïakren. Ngi skhem kan ym poi shuh pud. Shu ym pud kaba na ka liang baroh hangne, baroh kumba jam nin baroh ki la pynpoi ka jingbitar. Ki paidbah jong ka jylla Meghalaya ki bitar. Ba ngi dang pat la bitar, ka seng bhalang la bitar. Namar ïa ka jingleh na ka liang police department ba ai tear gas ïa ki nonghikai ka la bitar. Ki nonghikai ki dei ki briew burom, ba la pynjah burom ïa ki. Ym dei ba na ka liang jong ki nonghikai ka long ba ki kumar shnong kumar thaw. Ym dei na ka liang jong ki ka long ba ki kong maw ïa ki kali. Ym dei ba na ka liang jong ki ka long ba ki leh kano kano ka kam ka long. Kino kino ki kam kiba lah ban ong kiba long pyrshah, ki pyrshah ka long ïa ka synshar paidbah, hynrei na ka liang jong ki long peaceful opposition. Te, da la jar kaba sorkar khot ïa ka kham kloi ka shu to, kan ym mih kan ym mih mynta kane ka jingjia. Te ka jingpyrkhat ka na ka liang jong nga kaba ba dei ba ki nonghikai. Ki nonghikai, da ka mynta, la shi bnai, ki la shong hangtei, la shong protest ïa ka sorkar, shah miet, shah ïong, shah u slap, shah lyer, khun kti ki la wan. Te na ka liang jong ki sorkar kaba ïa la ngi skhem baroh ki hap ïa lynti te ka jaka. Baroh ki heh ki han, education minister, baroh ma ngi hap ïa lynti ngi i, ïa ngi i ki nonghikai ki shong hangto. Te nga ju pyrkhat ka long sorkar haba plie ki nonghikai, ki sah miet sah ïong to, ym don peit. Nga lyngngoh ka long balei ka sorkar pat de ka long ha kaba dei ban de bad kine ki harijan. Ka sorkar khot ïa kren na ka por sha ka por. Lada ka sorkar ka ong ba na ka liang jong ngi ngin pynkhleh ka blueprint ban shift noh mynta ïa kitei kiba shong illegal, kiba shong te hapoh Themator, kiba shong to shong illegal, la pynkhleh ka blueprint. Namar jong ki ban pynkhreh ban shah kawei pat ka jaka ba la shah ka ki. Kaei ka jingeh ba ka sorkar kan pynkhleh mynta ïa ka blueprint ha kaba dei bad ki nonghikai. Lada ka sorkar mynta ka sorkar ka la pynkhleh ka blueprint. Na ka bynta kine ki harijan kiba shong hangtei hapoh Themator baroh shi katta. La pynkhleh blueprint ban shift, ban relocate na kino ka jaka sha kawei ka jaka. Kaei ka jingeh ba ka sorkar pyn na ka liang jong ngi sorkar ngi la pynkhreh mynta ïa ka blueprint. Na ka bynta ka jingeh jong ki teacher. Ka jingeh jong ka first term. Bad kumjuh ka jingeh mynta jong ka contractual teacher. Ka sorkar jong ngi mynta ka dei, ka dei mynta da ka blueprint, nongpeit kine ki jingnangne shakhmat. Nangne shakhmat, nangne jong ngi la pynkhleh ka blueprint. Ha kaba dei ki nonghikai kin ym shem shuh kano kano ka jingeh ka nangne shakhmat. Dei ngim shu ïohi ka blueprint kaba pynkhreh ka nonghikai. Bad kawei kaba na ka liang jong nga sngewkhia ba kane ka jingeh kaba ki nonghikai ki kynduh ha kine ki sngi mynta. Peit kumno mynta ngi poi bnai October, November, December. Ha u January February ka mut tang lai bnai, tang lai bnai mynta ka dong u snem la kut. Tang shi kut u snem mynta la poi sha ka election ba thymmai. Bad kaei kaba nga i, ïa kaei kaba nga i na ka liang jong ka jingeh jong ki nonghikai, ka jingeh hapoh jong ka jylla hi baroh kawei. La ki dei senior teacher, la ki dei mynta ka dei ki first term, la ka dei mynta contractual teacher, ka jingeh ka long ïa ka sorkar kaba thymmai. Ka sorkar kaba thymmai kan shem jingeh ba haduh katta katta ban solve ïa kane ka problem. Bad ka long kaei kaba ngi sngewkhia na ka liang jong ngi. Bad kine ki nonghikai hi mynta, kine ki nonghikai kumba long mynta hi ka long kaei ka jingeh ka nang, ki nang kynduh na ka por sha ka por. Bad kine ki ba community na ka liang jong ngi ka long ba ngi donkam hi la kumno kumno ban donkam mynta ïa ka blueprint ba biang ban solve mynta ïa kane ka jingeh. Te kaba na ka liang jong nga nga don ha kane ka por mynta ban kyntu ïa u education minister. Education minister ka long to ka por mynta nang don mynta ar bnai, ka long mynta ka por ar bnai tam. Kaba na ka liang jong u education minister u long un shim khia mynta haduh kam ban solve mynta ïa kane ka problem. Te kumba ka long mynta kine ka na ka liang sorkar ka ym lah shuh na ka community ki. Te ngin hap sngewthuh ha kane kawei. Hapoh jong ka sorkar bad department pher pher, kaei na ka liang jong nga nga la pyrshang ban leh homework ha ban ïoh ïa bun information. Ym duna ïa ka 5000, 6000 tylli ki post kiba lait. Kiba lait ki post ha ki department pher pher, hapoh jong ka jylla jong ngi. Ïa kine ki 5000, 6000 kiba lait. Ba ka long kaei na ka liang jong nga sngewkhia ba kat, mynta vacancy, ki vacant post mynta ka dong 5000, 6000. La ïa kine ki post. Ki samla jong ngi kim donkam ban jam. Ki samla jong ngi kiba la apply kam pulit, kiba la apply kam pulit, bapli mynta la long da ki phuh, la ki lak kiba apply hangne, ka result kam pat ïoh haduh mynta. Bad kam don, kam shu i ka don ka sincerity na ka liang jong ka, na ka liang ka sorkar ha ban accommodate ne ban thung da ka mynta kane ka phuh, lada kine vacancy kiba 5000, 6000 ngut. Te da buh kane kawei mynta ka long ïa na ka liang education minister bad na ka liang jong ka sorkar. Ïa ha pyrkhat, kine ka ong mynne na kine mynne 5000, 6000 tylli ki post ki lait. Ka la shu buh kai kumto. Ka sorkar kan hap ban pyrkhat ka hynriew kam ban accommodate mynta ïa kine ki contractual teacher. Kaba ngi skhem lada ka nga ong tang kane kawei. Ba ka bri ba contractual teacher ka shong mynta ka long ha ka positive approach, kane ka positive decision na ka liang ka sorkar ba nga shim. Ban ong kane tang kane kawei lada ka sorkar hi ka mon ym don jingeh, ka shong mynta, ka shong mynta hapoh ka political power lane ka will power ka. Haba don ka mon don ka lah. Haba ïa kane mynta ngan ong. Lada ka sorkar hi ka mon ka ym don kano kano ka jingeh ïa ban accommodate mynta ïa kine ki nonghikai jong ngi. Te shu ma phi lada ka jia khat ba mynta ka long ba kine ka jingeh kaba kine ki nonghikai ki mad, lada ma nga ki mad. Ka juh ka problem. Ka juh ka problem kaba na la jong ngi ka long ba na poi ka long desperation, ka don, ka poi long desperate, sadia. Ïa kaba wat ba ngi leh kano kano kam namar ngi la duh ka kam. Bad haba ngi duh ka kam ka ktah ka ïing sem bad community ka jong ngi. Te poi kata ka stage, poi kata ka, ba na ka liang jong ngi hi ka long ba ngi hap ïa kaba ngin leh kano kano ka kam. Te ha kajuh ka por, ha kajuh ka por ngi sngewthuh bha na ka liang jong ngi paidbah. Te kumba ka long mynta hi ha kaba dei ba ki kam ki jam. Ki kam, ha kaba dei ba ki bun ki kam ki jam hi baroh hi ka shong mynta ka long ha u ktieh jong ka sorkar. Ka mut ka shong baroh hi ka shong u Chief Minister. Bad kaei kaba na ka liang jong ngi ngi i kumne. Ngi i ka long ba ki kam ki jam hi, baroh hi ka shong u Chief Minister, ka dei mynta na ka liang jong ngi ban take a decision. Kumno rukom ïa ka ban instruct. Bad kaba sngewlyngngoh haba ngi peit ïa ka performance jong ka sorkar kumba long mynta hi. Te ba bun hi department, ba bun hi department ki ïa ka. Na, ïa skhem la i kumto ka long ba ka decision make ka wan na liang Chief Minister. Ba ngi kynti ba kane ka kam ka long mynta ruh. Ba kane ka kam ka long mynta ruh, ngi skhem baroh hi ka shong u Chief Minister. Bad ha kajuh ka por ruh ki long minister jong ngi ki long, ki minister jong ngi ki long sincere. Bad ha kajuh ka por ki minister jong ngi ki long shong ka don kata ka jingstad, ka wisdom, ka intelligence ki ba kin pynkhreh na wisdom. Bad ki community hi ba na ka liang jong u Chief Minister hap hi ban accept ïa ka proposal. Te kaei kaba ngi na mynta hi na ka liang Education Department. Education Department ngi kumba ka paw hi mynta kam shym khreh kano kano ka blueprint. Ka blueprint mynta ong Education Minister, peit kane ka jingeh SSA, kane ka jingeh custom, kane ka jingeh kaba dei jong ka, kiba dei jong kine contractual teacher, ym shym khreh. Kata ka daw la ong Education Minister u take la ïa ma jong ka proposal na ka Education Department ban ai sha u. I ma ym shym khreh, hynrei to ine i por hynrei mo mane. Possibility ba na ka liang Education Minister un pyrshang ban sort ïa kane ka problem jong ki nonghikai. Tang ba sa shisien mane, ki nonghikai ki nongïoh kam, ba sa jingïoh kam jong ki ka long ka jingkmen bakhraw na ka bynta jong ki bad kumjuh jong ki paidbah hi baroh.